ban kong ngai ngok yo blai bangi la bandon hagen kopor hagen ka jing shakri ke jong yo blai pat khap nam angkat bat phi ki hep ke beret ki bala ban pej bat bala ban i nagan ka good news tv jong ke jing sang samla ke ji pisnat sep ngi ngai ngok yo blai nam tang ni kopor bangi yo mandon hagen ka klipmat ka bamanta te ngai kublai phi ki nong pej baro nadu ki hep ke beret ki khon samla ki parabangi pi baro lemru bat baro ki bayo kalat pan pej yene ke program hagen kopor nga lajit ya kawai ka dekhot na ketin ke jong blai ka bangi la ban shem na kashithi shaki hebru kala nong ka khat lai ka dekhot ka phra ka ba ong u jesu christ ulong uju men nin bat manta bat shabom jukut u jesu christ ulong uju men nin manta bat shabom jukut kane kalong ka dekhot na ka tin ka jong blai hagan ka dekhot kalong ka dekhot ka ba don kam bat kalong dekhot ka ba sultanat pan ye kren chapang u jesu christ ulong ukhon batang marwai jong blai ba blai u la pha ye u shak prathai ban wan long briu shak prathai ban sha hagading phana bat kajing themu ka bakosan kalong ban pelaj ki briu na ki pop jongki hakanika dekhot ngi i ye ka keteng jong jesu christ bat kidon artli ki kentien ki ba jesu bat u christ ka keteng ka panengkong ka pangi i ka keteng jesu kadai ka keteng ka pelajar la tho daw angel utrai hakapor balapan bana ya gajing penpon yu daw mensim ba khoi hakpo jong kameri bat ngila ban i ya kane ngila ban syam ya kane na ka gospel kat ku Matius kelanong ka panengkong ka dekhot ka pakhat pra ka tin jesu kawan na ka tin Yeshua ka bamut utrai ulong nong penim jonga lakhot yauni na ka ka keteng briu na ba un penim ye ki briu na ki pop jongki kumta kumbalong ka keteng kumta kalong ka kam jong u jesu lakha yau jesu hau panai Desember ka snem ka basan hak shnong Bethlehem Judea Henry mile Shathi na Jerusalem na Bethlehem ki kimi ki pa u jesu kila phet sha Egypt namar baus im Herod uan ban peniap yau jesu hadin tang khandiat por kilawan phai Shashnong Hanasaret kashnong jong ka Mary bat u Joseph anda ba kila yo snow ba Herod ulaya dai hangne ba Jesu ulasan ularang ba kumukhun misteri hadu bauladap lai phosnam kakarta hapadang kini kisnam omdon jingte pe Yesu lai tang hakapor bauladap khat arsnam bauladon po ka tempel ha Jerusalem bat haba uladap lai phosnam kakarta ulame na Nazaret banle sha pan baptis hau Yohanes hakawa Jordan nang tapat lai lam yu shari khlau damun se makhut ban sha pan shoy hau soitan nari khlau uyat narut ka duriau kalilaya hak bolokhot ikisnran jongu nengkong nrungut
bat hadin nang ne ukhot shu san reungut ban long kinong but ki jong u nang tapat ula penlut katok ane por ban hikai bat ban penkhia harut kan ke duriau usalai sya Jerusalem kaniam ka jinglat nadu kata kepor hadu hanru benai shua ka jing sya sa napna jong u le ase haka ayom senrai jong kesnem lai pholai ulai no ya kari Galilaya bat lolwan sya Jerusalem haga singi sabaton shua kaniam ka jinglat ula lejerung hapo Jerusalem uda syong halor ukhun kada nadu kata kapor kijingjia kilawan khakha hakijingi dei bat unai Yesu hagisngi palai ke babut ula bami kaniam ka jinglat bat laki senran ki jongu nang ta upoi chakak per ket semene hak balakem bat labishar u da kijiu bat hakwe pat kasngi dau pilat hakapor khandai baje men step kabade kasngi thoding lasna nar phna yu halor ulum kalbari bat hak step sngi utrai ulami pat na ka jing tep hadin nang ne ulasa sau phau sngi bat ulai i u dabun kisnran ulakiu syapneng udah kular ban pha yo mensim makhut hagisnran bat hakabalang jongo kata kadai ka benta ke bedai berkekerteng jong Yesu bat hang ne kasawan mi sakwe berkekerteng ka baong u Krist hang ne kekerteng Kris kawan mi pau kaktin Kris kam dei kekerteng tenrai jong u lane nadu barangkha ne dangret ndai dei kekerteng balasyu ai nam balasyu ai burom daki banget hadin ke jeng mi pat bat ke jing kiu no jong u syapane kaktin Kris kawan na kaktin Kristos bat na kaktin aramat Mesiak kabamut ubalas le lane ubalajet kanam kabala ai yau Kris kadai kanam kabal ai ru yau no briu ubalajet kerpang bat balpan lapan sle bat long usim jong kanu kahima yau Yesu la ainam balasle namar yau lapan sle dau blai ban long nong panim jong ki briu naki pop jong ki adang iphai syaka siti syaki Filipi kalanong kapar kadkhot ka bakhandai ong kumne nabakum ta te ublai ula kentiu yu bat ula ai hu ya kata kekerteng ka bahlor ka kerteng baro baha kata kekerteng u Yesu ki khosu baro kinyo dem kruk ki jong ki baha ki beneng bat ki jong ki baha ka khandau bat ki jong ki baha po ka khandau kain bat bau thlit baro unyo flashna bau Yesu ulong utrai ya kaban pendon burom yau blai ubau kpa ki prabanget bat kilok baro hakanika dekhot kabal pule syaki Hebrew kaitu yangi bau Yesu ulong tang mauhi ubom jukela nado menshua hadu menta bat lasai lasisngi ulong ubom jukela laki briu ki kela laka perthei ke kela wat ki ayom ki kela reunu Yesu jongi jukela kumba ulong kumta un yailong kumba ulong kumta un yailong hakijuk jong ke jing im jongi ki briu kidon kijuk ke bangi ya gendu ya ke jingkela ya gendu ya ke jingkela haki bun rukom batla ban kedau khendiak ya kini kijuk jong ki jingkela ngan kedau hangne ki saw teli
ki jing kelah. Bat kita kilong kumne. Kajuk ke babahatam. Laning iong yaka kasatya juk. Hakaway kagentim. Kadon pat kaway kajuk kapang iong katrita juka. Idon sa kaway pat kat dua para juka. Bat kakuli juka. Kini kilong gisaw tuli gijuk. Kibayap her na kaway kajuk. Siya kaway kajuk. Bat hagani kajuk kabanang kong. Kabaday ka juk kababhatam. Lani ka satya juk juka. Laong bahagani kajuk. Kajing baha kadang sensyar hakatakapor. Empat don kanu kajing seniu hagani kajuk. Bat la bani nujor yakini kajuk. Ha ki snem shwa yakatmaba kabaar. Ha shwa kasnem jong katmaba baar. Bat laong baha kini kisnem. Ka jing baha kalong sau bentah. Bat ka jing sniu kampat yok jaka hakane kajuk. Bat hakan juk kabaar pat i ya kata katrita juka. Bat hakane kajuk. Ngila bani i hadin jong katmaba baar. Pat ya kane laong bakane kajuk along kajuk kababhahi tama kajing sniuru kaladon. Hakane kapor. Laong bahakane kajuk lai teli ki poin kidon. Bat kaway ka poin kalong ka poin ka sniu. Lani ka poin ka ba layo banrung kli hagani kajuk. Bat hadin jo kani kajuk don sakway pat kajuk kabaki ong ka dua para juka. Bat hagani kajuk ka jing baha bat ka jing sniu kalayar ka. Jing baharu dang don hi ka jing sniu ru lami hi. Temar kata hagani kajuk kia yo mar artli ki poin. Artli ki poin hagani kajuk. Bat kani ngila aban yanujor hakisnem khat knai spa san phon riu ter hadu bangilayo ya kejala jongi kejala Meghalaya. Bat ka juk kabakhadu kolong ka kuli juka. Bat hakane ka kuli juka yu i bakajing sniu kalak nang roy kalak nang bun bani kajing bha. Bat hakane ka mat hakane ka juk ki poin kilak khambun kalak yo lai teli ki poin bat kajing bha kalak hiar satang si poin. Bat kane ki juk kadang ne hadu mantah ngimla bantip kai ka banjia nang ne sakmat kai ka banmi nang ne sakmat kai ka juk kabangi ngi im mantah kaba lesi ngila ban smuthu ngila ban kadeu baka ka juk kabangi ngi im mantah lesi mapi ki bapet phila ban jer keteng ka juk kabangi im mantah haba ong ka juk ngi smuthu baka ne ka theu ye ka por lane ka ayom jong ka jing imbriu hasla perthei habangi pule ya ki jing tho barim yo jing tip kumno ki briu ki im hagajuk jong kapor kabangi khot kajuk mau kabangi khot kajuk nar kabangi khot kajuk ki kor ki bor bat kabangi khot ru ka nuclear age lane kajuk nuclear te hangneru ngi i yakini ki saw tuli ki juk hagajing imbriu kaban kong kajuk mau lani ka stone age kibriu hagan ka juk kim nang ban thau ying thau sem kim nang ban phong ban kop ikijan kumangi nang manta ki syong ha ki krem ki kro ki pandan kam ye ki mau ke banap badlong kum katari badlong kum kawat
ban long kum usum namar baki pat nang ban sna lenam pat don kita kitiar ki bangi penenkam hagane kejuk ke bamanta kim pat nang ban phong jan phong nep ki im kum kimrat ki im kum kimrat pat namar kata katau lese sami ke jing ong baki breu kidei kimrat man is an animal kata kade kejuk kami khot ya ka juk mau nang ta kawan sa ka juk nar ka bangi ong ka iron age ka bahang ni ki breu gilanang ban penan kami kanar hiati ya kanar na po khandeu bat ke sa sainar yaki bat na kan kanar ki penan kam ha ka bathau mo khiu ha ka bathau wa ha ka bathau ki sum ha ka bathau ka lengka bat kum ta ter habawan kinong sun ki penan kam banir da yalade da kini kitiar kiba kilasna lengba kene kejuk nar kejuk kabalai kalong kejuk kikor kibor lane ke explosive age hangne yi baki breu ki la ban penengkam da ki wei pat ki jatiar kabi khot ya ki suloi ki pistol ki tup ki man bat ki wei kane kade kejuk jong ka jingyat ka por ha ka jing im jong ki breu nata kawan sa kawai kejuk ka bangyong ka nuclear age kejuk ha kane kejuk kade kejuk penher nuclear kejuk penher missile sabut sakini ki tiar kita ka bamata ka bangi i pelen dala jogi khmat jong i mata ki kita bagila banai nuksa kum ki komputer kum ki mobile bat kiwe kini kideki ki jingdon ha kene kejuk nuclear jongi mata ladangi yang besar ya kini ki bujing start balap thamai baro kalong kaba kibreu kiya keli hato kini ki jajing start kim padon hakijuk kita kijuk ki kham haswa kiami ta kene kejuk ke bamanta hato kene jing start babunja jong kene kejuk babanta kim dan nadu man barim lane kim don nadu basdang jong ke perthai ne da ka wepat karukom kalong hato kene ki jing start baharukom kidei ki jing labut thamai ki jong ublai ta kede ki jing keli kata kede ki jing keli ka bangi keli ladangi jubab bakini ki kiri ki jinglap but thamai ublai kata ngila bakla bat ladangi ong bakini ki dei ki jinglap thamai ubreu kataru kade ki babakla te namar kata ka kabadai kum ki Kristen kum ki nongbut ke jong Yesus Kristus idei ban ngai baha ublai ka shong ka jingdap jong ki baro kabor kajing start kajing sempang bat kiwe habaro kini kijuk ublei upelaj ya kijing start tangkat kabaki breu kila ban pendan kam sa kiwe pa kibami haden jong kini kijing start kabangiyok mata namar kata hakapor ba mensua hakapor ba menhendai kibreu kimpat nang ban tho ban pule namar ba ublei umpat kwa ban ai kata kalan hakbedai sepang kata gajat jingsat ladeng ye keren ye keto gejuk mau mensua ladeng ai kini jingstat menta hakato kopor laro ublei ai to jingstat menta hakato kopor kibreu ke patla ban penenkam kimpat nang ban penenkam iki wadi gajan ganep wadi gat snaying snasem ru umpat nang ban sina gajan ganep ru umpat nang ban phong pha telada ai sei kini ki bor jing start ki bangiyo manta lele kanu kila man panon kam tena mar kata kadau ublei utengkai kini ki bat haba ubri uloi i bagela ban panon kam den ta kadau ba ublei u ai kini ki jing start manta kat kum ka jingla jong ki breu ban panon kam
Dan mar kata kadau ublay tengkai ya ki kiba ubriu ulala ban penankam. La kini ki juk ki kala, la kini ki por ki kala, la ka mariang ke kala, la ki ki kala, rega besau tenat kalong bau niu jisu jongi ulong bom jukala. Nado men shwa hado menta ulong uju. Ki ke bau kular, ki ke bau le men shwa, kidang ye long hado kini kisengi. Kidang ye jia hado kini kisengi. Namar kata uyai ne kumau kular men shwa, kidang ye ne hado menta. Uji sukses jongi ulong upom jukala. Ong kecing kerwai menin menta bom jukut jisu long kumju baro kala jisu te yaro yo blay jongi ublay jongi ulong ubom jukala lano uji sukses jongi kumba ulong menswa undang ilong hadu menta bat undang ilong ro kat bagi sengi kidang me mar katangi don ni unu blay jongi idon ni unu jisu jongi ulau bala kular yaki nemur jong bangan don rengkat bat pi nadu menta bat lasai bat suduk ibom jukut kular ya kata manu borok ubangai hagteng jong unio ya kejeng kabobom jukut unio ya kejeng kabobom jukut bat kita kejeng kular kejong nadu menswa menta bat lasai ru kedang ine kumta marta ngidei ban yang skam hagijing kular kejong utrai namar ba unde utrai ulong utrai ubah kular ya ka ba ulak ban le mdei ba ukular ka bomla ban le kaya pher sibun na kejing kular jong kibreu kelak ban kular menta andre la shai la long da kumwei andre unu blei jongi unu jisu jongi ulong blei ubala hadu kata ya ka perthai kat hadu baulo ai ti no ilo khun balak marwe hanang bo unyo ban pelaj ya ka pop jong kibreu na ka perthai karon ko kejing thu khana ngapule na ko kot baladon arngut si perlok kibai thap mensim hadu kata bat kakateng juga ni perlok kelong wei uding so opel bat wei udai khna ret ngange ki khna ret ki hab ke beret ki bala ban ya yu i kane ki la ban sultanat ki la ban suthu ya kane gajing ya dei perlok jong une uding so opel bat une khna ret uile kai man gasngi bat une uding so ru we thadu kata yu khna unu khna ukiu kai sejrong ding jong segitanat ding jong khatam ke bosit ke singi lelai uri usong hatan rai jong uyok ke jing tengan na ke shit ke singi bat kumta ke yat ke por hakwi ke por to khna wong ko perlok ngadon kam pisa tapi menta ke singi tang bangam don pisa pilak bani rap ya ong to perlok to khna ret yau tau ding so ong ding so nga la so kat ne kini kiding so apel jonga kila so hakitanat ki jonga phila ban khe yaki phila ban di yaki bat phisa yo bisa ni ulak kamen de khna baret undu khna ulak kamen ulak khe ta ki so wabla di wabla yo bisa te habolo yo bisa ta ulak phet ulak le chai sini satai ulak ja katu kane por klemwan ni klem ya kenu su yau ne perlok jong te hadien pat kawan sa ko jing kwa jong ndala wan jing kwa wan biang ne perlok wong ko perlok be jonga ngalayo ko tak bisa pe ayanga ngalayo ban penon kami gitu barok hak ba phila ayanga te matang adan kam sakawi pat jing don kam jonga ong to perlok kita jing don kam japi jing don kam japi ong oni ngakwa ban sinayeng tapi tangba ngam don lat tapi ban sinayeng ong utau knaret ong uta uding so apel
Menta ngadon kini kita nat kibakat ne, kibang ngalap piar kat ne, pila ban puam kini kita nat jonga, pila ban senayeng. Oke, ong tu kena rit. Belai sibun ngan pom ini giding, ini kita nat jong pi, bat ngan senayeng. Kum tahu lah pom ini giding, ini tenat ding, bat ulak senayeng. Te ulak yok ikayeng, ulak jaan ok tu kat ne, klemi kenu su perlok, ulak lej bun kam senayeng, bat kum ta teter. Ha, kawi kepor uang. Ani ngadon kam sa kawi gejing don kam hi, tang ba ngan lek gumno. Ngami olat. Mat ngan lej biang sunu perlok jonga. Ubala bo is yang akat tu arsen. Ngan lej biang sesen ong. Te ula lej. Ong tau ding so apel. Sa pija, pikalaman mi isu. Pila yo jing rap nang akat tu arsen. Pila ja imut pila klet nga. Te uneu khana ulong. Ko paralok be jonga. Wan hapi ngalek rany. Tang bah habadon kam ngamat seban wan. Ngamat seban wan. Hagapor bagam don kam te ngaya sene satai ngalek selak jongki kam ge jonga. Tere mentah bangadon kam an wan biang sepi. Ong to ding so. Kei kata ke jong kam jopi pat mentah. Wong ani ngai i ki perlok jonga. Kia syongling man kapor. Kide lek nan polok ru kia syongling. Kia lek dam sa ki syongling. Bagi lek syawa ru ki syongling. Ki don tapi lah ke jong kaling jong ki. Ki don kai ling. Ki ling kenda. Ki balak ban syong hapung hawa. Wong nga ikwa tapi bandon kum kene. Bagat nalong hi ke jonga. Te utah perlok tau ding so wong. Mentang adan stang ke met, stang kan ke met jonga. Sok lalut, kita nat lalut, sak stang kene ka long reniang jonga. Pom me kene long reniang jonga, pinsinai ka ling jong pi. Ong tau ding sok. De utau kena ulong. Kumnu ngan pom. Yok la sing dan kam jing rap hadin ngam yok syu. Tereh ke pom ban se, ulak kumnu. Ulak pom utau ding ba. Ulak pom me ka met jong tau ding sok apel. Bat haba ulak pom. Ulak snai ka ling jong u. Bat ulak yok ya kata kaling. Te ulak kemen do kata-kata. Ulak jak biang sa ke perthai. Ulak jak biang sa kiwi pat ki perlok. Te katu tu ong trai la. Ngam don kam su nang ne sakmat. Ngatrai ngam don kam e su nang ne sakmat. Te haganyat dan ti. Haganyat ke Singapore. Haganyat lenti jong u. Usiam sakawi pat gajing don kam jong u. Bat kata gajing don kam jong u. Kalong bangan yok syong ja thai pi. Haganong no jaka keba tengen. Keba mensuang rang yok syong hakat tenrai jong nu bing so apel. Mentah pat heng ni syong ja thai. Ula lej mi biang syau tau parlok bade uding so apel. Ula lej kren hang ta wong kolok. Ngalak yok ijing rap na pi kat tu. Tenrai metang kadang kwa sakwe ke jing rap na pi. La pimdon esyo ngalai i pimdon esyo. Ndai pidang don sakne ke tenrai. Pidang don sakne ka thit jong pi. Ka pidang sa haduk mentah. De uneu ding so uang. Ko perlok. Ngadon tang takne ke tenrai jonga. Ka bam long su ban pen kam e ru em. Himla su ban pen kam e ne. Na kan ke tenrai jonga. Stang ngata pi su song that yang ne. Pi song ja that yang ne. De le se kan long ke jing ra pi. Uto kona wang o kataru ka biang hi. Magidang don sagwi ding ru. Kislading ki badang tap ye kata kacaka. Jong kata tenrai ding so apel. Bat kumta. Ulong. Ngan syong hakane tenrai jong pi. Ngan syong ja that hakane tenrai ding jong pi. Bat ngan syong ri tengen hang ne. Ngan syong hang ne. Kane ru kalong kawe na ke jing rap jong pi. Kalong ke jing kerku ke bakrau. Yau ne ukna red. Namaru ulayok kata. Ulayok kata ke jing rap. Neu perlok ba ye jong u. Tenaya ke jing long kena. Hak jing long breu. Nalor bang yo sibun. Na utrai jong yu Jesus Christ. Ubala yang ikat ka bagidan kam. Andre bun sen
Ni kelet ki jeng ker khu jong u. Ni dang ya chak berthei, ni dang ya sopa bat berthei. Ni kelet ya ki jeng rap jong u. Tan rai ha ka bakhado. Dala syam jenjar, dala syam kanu ka jeng don kam jong i. Ngimban se ban phai biang shau no boy rap biang i. Jesus Christ jong i ulong kum ta. Phila ban jengai na u ki por baro. Phila ban lendet na u ki por baro. Phila ban klet ya u ki por baro. Ngila ban klet ya u ki por baro. Ndai ka por bangi dan kam. I wan shau. Jesus Christ jong i ulong ka jing ja thai. Ya kita ki man sem ke telot. Ulong ka jing ja thai. Ya kita ki man sem ke balwai. Ulong ka jing ja thai. Ya kita badan kam ke jing arab. Jesus Christ jong i ulong uju nen menta bat sapom jukot. Ya kita ki badan kam ban arab u. Ukular ban ai ke jing arab. Kasyong hanga hangi menta. La ni lendet em na u. La ni sngo tho em. Ya ke jing yarap ko jong trai jong i haki por baro. Apa deng jong jing yalen ti jong i. Hak berthei ke be. Bakum kane. Anda uji su jong i te hagnung por ba phiwan. Hagnung por bang iwan ban ye kendo u. Ukloi ban kener ya ga kti ki jong u. Bat ukloi ban ai ya ga jing yarap. Jesus Christ ulong ujuk menien bat menta bat sekibam jukot. To blen kerku ye ne jing slok blen kot hagnek por blen kerku nang ta kapurom ke jong u ngene duai ukpa jong i ubah benang ya ingu e metrai nam ta ne kapor bokodor ko penio yang i mani simbenta ban kren nagak tien jong me. Iduai ko try, hapadang jung yat dan ti jong i. Idon ki perlok jong i kebal jangai na me hakir kom ke baper. Henrei kidang don ka mensim, ban wan akmat jong me, ban pan ni ke jingirap na me ucisu jong i. Iduai na mar kata ko try. Ban menum kentai ya kita ke bawan hajan jong me. Bat mangiru ngin sngau thu. Ngila ya jengai na me hagipor. Hagapor padon kam ngiwan siya me. Rewat hapadeng kataru. Ki jengkular jong me. Bat ki jingirap jong me. Ki yong longrengkat bat ngi hagipor baro. Bat memju kentai dalele. Ya kita kibawan hajan jong me. Iduai aple. Baman sopa. Ban pediang. Bat syak skoru. Ye ke jing slok jong ide ketien jong me batru yang di jing tuai ke jong i bar bangi apa ni ke de paro ha ke kerteng ke batyang tam ke jong utrai ot nong pen jong i uji surprise mentang ipan pada do halak tertaru amen.